Ka Indian Air Force kadang yai Bteng ban Jingiarap Shah ki Lanot ki bala Shah Ktah na ka Jingshlei Assam nadu ka khat santarik menta ubenai. Ki Mi-17 helikopter jong ka ni katanat kilala ban pinkin ria ya ka wan chispa khandai khat khandai ngut ki nong le Jingshlei ki bala sakut ha ditok chera le railway station. Nadu ka ni ka IAF kalapha ya ka way ka AN-32 transport aircraft artli ki Mi-17 helicopter, kaway ka Chinook helicopter, bat kaway ka ALH Dhruv, bat kit palat laipo ton, ki marba mardi, syaki jaka basyakta jur hakatan haflong, bat pinkin ria salspa sanpusa ngud ki brio. Shushu ka IAF kalabu arpongut shipai NDRF syakatan, ban basyakta jur nagani ka Jingshlei Ka IAF kadang yaya terailang bat ka NDRF bat ka Sarkar Assam ban ay Jingiarap syaki beriu ka ni katan. U National President ka